Ti Kublish Bun, welcome back. Ti nga ngadi Kendrick ngadi ba penyat ya kan ka kam lo jong imo. Ti long ai ya kan ka mentah news ki bun ba mo kan ka controversy behind Blinkit. Ti nga skwa ai ken ban batay lang efisia handiat sapang kan ka history jong ka Blinkit kumno ka it was founded mo kum manu basag ya kan Blinkit day. Ti kani ka Blinkit am ka ba ki basangi ki kidi kini ki nong dalhi kidi ki uniu bakarteng albendar densa bot niu surap kumar ti kita ru kia pu ya kendu kidi kia kendu akan ni jakatre kan kia tre lang ide ti ki tre ru kata company Cambridge systematic kata kadi badil ba bat kini kilan transportation ide kalong kita kata kila along experience ba kalan transportation ni mo la along no kum sani de compare ti sani kam don hapsu ong no idea no kan de no kum kini ki DTO mo kum sani sa Meghalaya jong ni song no kadi jong government part DTO ti kidi ki batre hakum kitu kilan ye kan tamba kita ya kata Cambridge systematic ti ki pui found pat ya kane ka Blinkit ka de ha ka 2013 ti ka main objective jong ki de ka main vision jong ki am ka de ba ki i ba kanika delivery service e class dang long high demand ki bri class dang man thaj ban le thit hi shabare kum tu e de ti long no ki ka idea jong ki da ka long no tang man pen pui kini ki mar groceries ken mo kini ki mar ki bangi sethiet man kasngi de ki tu shada hab groceries am ki om man pen pui ye tu ki mar ken sha ka ying jong ki bri ha po lai sa kon tai ti hatu ko por de ka Blinkit ru am kam par kerteng ra Blinkit ka kerteng Grofers tinga kan ma hatu por ba kanang tringa sa baru de kani Grofers keladan kelas dang hi ban ya kami ken kini ki products badi ha ki mall sai kum tu e kelas dang pan le di ban le collect kini ki Grofers kan ti hadin nadu 2013 beki seng ti ki pui dia no ya kani ka business ru on 2021 ni madangam bakla manga kan ti ki pui change nan hatu ka por ki pui change na ka kerteng chaka Blinkit ti manu pat bathiet ya kani ka Blinkit ki bathiet am ka di ka Zomato kan ko Zomato ru ka di ka company ka ba found new depender goyal Zomato di ka di ba found na Bangalore rangam bakla nga kan ti kithit kini kan namar Zomato ru hatu ka por ka long high demand na kala he ati ka business jong ki ai ti kithit maki kan ngasung kithit adu 543 million something kumta da Kenya ka pisa India mur kala along adu 1,000 spa sa punyo kolor kithit ya kan ka Grofers na kini ki nong sang kini arnut ki baseng ti ki long no tamba ki thir ruam ki kham thiet par in cash ki thiet de ki shares namar hatu ka por kani ka Zomato company ru kala di public company ti kila pelat ti mut kumanga ma firu mentala dangi ko men invest ha ka Zomato de ngila kan ni hablet na ka stock market pate ti ka Zomato hatu ka por kadang songdor tang ka we ka share jong Zomato de ka songdor nyau pho kan nyau puringa ti ka mut no kani ka Zomato instead ban ara ka cash de ya kani ki try jong kani ka Blinkit ki ada ki shares kan ki a ki shares adu 1,000 nyau spa nyau pho lai klor kin ki ada ki shares ti ka long no kom ta kan ada ka Zomato ka kiu yo ti ka pisa jong ki tur ki ba yo ada ki shares ka kiu lang ti la ka yar lang ti ka thit kan Zomato kan ya ka Blinkit ti ka Blinkit ru hatu ka por de ka valuation jong ka kan begini ki investors ki value ya ka de ki ong no ba ka long ki pe ya ka market ba ka long high demand na mo kin ka service jong kini ki delivery service ti ki pe ba ka market ru ka bun market ti ki kampet pat kenya ka profit ki pe lang hi profit tang balong no ki la su over value de ki ong ba ka song dor hadu si billion kan ka tu ka company jong ki tang badal ay ken la ya dia ba ipan dala ay check ba ka profit ki pat ka song dor tang half kalong no mo 563 million something mo ti ka thit no kan ka Zomato kan ka Zomato ru fin da pe am ka kerteng mentah stock market ka kerteng eternal ti kumtahi ka de ka yu kan ti Henry kan ni ka nadu bakala thit ko Zomato e param kala along no mentah la along no Zomato ka de delivery kini ki marbam ni ki restaurant ni de ti ko Zomato pan ka sedang man thin no saya ka Blinkit kan ka acquire no saya ka Blinkit na marba ka kwa ban capture lang ya kan ni ka market jong kini ki grocery sai kan stu ki capture lang no ya kan ni market jong grocery sai ti hangni kala out kala form lang kan ti ki yo ru kan ni ka Zomato de kalong ba yo lang kini ki data ru kan ki information jong ki customer e ling ba kan ni ka Blinkit na ka software jong ki
Ti Henry Ningkong padam kalong no akum kanika bling edam kampan make money ra hatu kapor kan kampan make money ra ka average order jengki kadai tang below 550 ti long ban make profit hakanika business jengki ni kilan fast delivery delivery service kumni kan mur kidan kam ban touch ban cross kan ya ka 550 per order kan mur ka jing dor jongka mar kan bagi order ki brio lada ka across san spa san po tingka seneng per order temut kela kam profit kan di ka strategi jongka Zomato pat jongka ni ka bling it pat hatu ka por pat kadai ba it was the first ban break ya ka barrier kan hatu por gini ki Zomato kini ki Amazon kini ki Flipkart kidang promise betang 1 day la ni 2 days delivery di kini ki bling it pat kile kamno ki break kan ki speed kan ki ada ka speed ki awit 15 to 30 minutes kan di 15 to 30 minutes di ka break ang tu kan ka average order bagi yo ka bling it hatu ka por kan mencua ka sedang ban kiu na 550 ka kiu sadu 600 per order kan di mostly ha India jong iro ka long divide dia kan ka market am ka dan kini ki top 1% market kidan kini ki middle class but kidan kini la long no kum ki ba hand to mouth kan kini ba kamai hand to mouth the mostly kini ki hand to mouth kim da order han hira na bling na mar ka khamrami na bling da fi compare ban na we kan di mostly kum balik ka sa long kham make money ba ka bling ka dei ba kini ki top 1% kan ki top 1% padam ki long value ba ya ka time kilong value bahaya time em takadaw ki focus with ban order with na bling it ken hatu kapore ti kitu siati ke pisar ki bun ki order ben ti hangtu ken ki yo ya kan average per order ki yo adu 550 600 orders ki sedang ban yo kan ti hangtu ken ki sedang ban play kini ki dark stores kan ki expand ken ya kan dark store kini ki dark store wat kilong no kum kini ki warehouse kan ki wasit dan akisnong kum sani eru kapling it kadan te fai bigire mo kadan to warehouse diskantong sani sedon spentor eru kini ki warehouse ti kasdang man expand kini ki warehouse kan ti kasdang man I fast delivery na marwa hamman kisnong ka play kini ki small warehouse ide kanang ba da yo order mut ki mar ki inam to kin sim kin delivery kan start ki make money atu ka rukom gen ti long ki make money nukum to ki yo anakan niya baki naka delivery cost baki I service ki brio di yoro kaba mostly baki kamai baru param kade naka nika advertisement kan kalong no lada fi menta fi lej ki ki apps de di jong ki blink it app yam kalong no once menta wa fi order de kin try ban grab ya ka attention jong fi ben di spangkin pin iya fi da kan advertisement baki don ki you haman ki kwa be fi ba fin spend time hang to ha app kanang ba kin yo pin issue kini ki advertisement kan di ban yo ban pin iya kini ki advertisement hang to ha blink it rupan kini ki company ba he mo kom ki HCL kini Nestle HUL mo Hindustani Unilever kitu ki bon ki brands ki kini ki brands sa India ki ba he te kom kini ki Britannia kini ki pay kan kini ki blingan ki pay big amount nam ban yo ban pen issue products jong ki kan hang to ha app jong ki kamai ba nang to kan te in every section ba fi order nadu ba fi order fi receive ka ba nadu ba fi open fi dan ha app de mot spang kin mi bi ki advertisement te mostly ka de nang to kin ki make money ba kini ki blingan te on top of that ba ki don ro sa ka data so much data de along ba combine ka Zomato ka de jong ki restaurant kani ka bling it ka de jong ki groceries de te ki combine nangam ki yo thousands and thousands di ki billions ki data ki yo information ba kani ka sinong ni ki jan mar ki siya ba highly poor ki high demand ba ki tip ken gum ki stock you bikin hab de ban load ang to ki stock you bade ban habload hak to warehouse hab ki yad ba ki mar you hakata ka puar ka syad ba ki products you takadaw ken kilong ki tip ken ban bu ki jet products you takadaw ki sa order with ni supplier ki ha order with huge big discount with takadaw ken sa yo ban I discount rura ken dalong ya compare na bat kini ki dukan mo nomor kini ki dukan pat komisionis long ay pat kasami problem katu dukan no along no marbaka margin jong kini groceries te kaduna sapat kalong no apet na ki manufacturer as poi ki wholesaler as poi kini ki retailer kini ki dukan mo bade na ki dukan pat habi ki brio
ti kalong hap bu profit nang tu karam ka kham ram no kan tamar bla bun middleman sa bapulat ti takadaw kin kilong no ki chami kumni mo ti mostly kini ki generation pamantale ti kham tam ki basa sosor ele ti kham nong prefer ki kwa yak tu easy ban delivery ban thiet online e bet ban suk e ti kidan bat ki ba so bang bet ban thiet physically e kum tu e tamba long da perkhat pat ti kum ta pat ti long kini ki bom koloi pan ada pat chaka online e chaka ni ka new generation manta te kan jenjare ti kan ni ki HEDC ru ka blog no ban yarap ban protect ya kan ni ka livelihood ket mo man protect ya ka livelihood jeng kini ki bala imja ni kini ki dukan e ti kata ti ko mangi basa sani ko mga ay personally iti ngati ngalit hit na dukan ni na maraba mjudan hire sani ta ki bling it class dang ban mi to ka app khasi sini bawan advertisement tu sian yang ay yung fill up an order ti ngam tip tang bangi ti bangi dei ba ngaru el jong asong dukan hi ti ngadan be ajan dukan ni ngapoi thiet iken na dukan ni tang ba el jong ro ba ngatip ba mlong ra ban dipen be tang hang ni ha ka tang ha ka yo jong ka dukan takara bia le ban adap ken ban dei lambat ka online ru kan ti katahi kadi ka story jong ka kani ka Zomato jong ka Blinkit ikan ti ka long very interesting biki make money hak tur kome ti katahi ti da filong interest kum kini ki video bangan le business analyze kum tu ti fila ban comment sa pang company you ngan le ngan batai kai fisia ti tang katahi kublish bun ti sa yakan mawan subscriber mo perlok and sa like ru bye bye